ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Kaseng Hnyf National Youth Front Shillong Region kalapin pau bakalong ka bakloy ban ai jing Kyrshan ya ka Sorkar jilna hakabaya day bat ka jing ai jing mod jong ka high level committee ban pinkin riano ye ki nong tre jong ka municipal bat ye ki nong tre jong ki wei kitna tre kam Sorkar bat ye ki basa bi an ha sweeper lanes kabadan ha them yo maulong Hagajing ya keren bat ka Batisi TV u presiden ke Hnyf uba ables dekhar ula kentu ya ka Sorkar bakam dei setia ban penlong isu politik ya kene ka kam ka baki pai ba nong song jong ka Sor Shillong kila da penpau ya ka jing dawa badai ban penken ria no mardor ya ki breu ki ba song basa hapo them yo maulong sheki wei pat ki jaka khnang ban laj ne ki no ginu ka jing ya pher jat ben reu kumbala jia house nem arajar khatpra Yang idon ke jingkit kli baga jing sokhya ka bajur bha habe dei bat kandika Ishu Metor ngi hang ne ba ka sarkar kala shim ya ka rai bat ngi ke to ka high level committee ru kala submit ya ka report jing shapo chief minister bat ngi ho ba ngi ai ke jing Kyrshan na kaliang ngi ka seng ngi sngautanat ngi long la kloi ru ba kan no ka por la da ka sarkar kadon kami ni kum kaseng ban yarap la de ka nugo lentiru ti ho ni kwa ban kren namar ba ka thiga hang thi ka jingja ka mdei tang ka tu ka shitarik ubanai ban riu arajar phra rei la dangi pe ka jing shisha ba ka thiga jaka hadu mata kanang ka mdan nu bala man kam trai the jaka still ka jaka hi kanang dei jong ka jaka jong ka hima ban ni tip ba ki thi ki bawan shong hang thi ki dei ki nong tray jong municipal bat nga kwa man ong sha hang ni ba ki dei tang ki nong tray kim dei ru kita ki ban ong ba ki kila dei kita ki kala dei ka banta jong ki ketika jaka ne kila dei ki try jaka ang the ne kala dei ka property jong ki rei ni tip shai ba kat kum ka jing tho mo kwa ma chu ba tai fi khendiat hang ni ngin pe jing ni ka jing tho ka ba nadu usnem Nadu usnem khat khandai spa khat praspa andro fulai khat praspa andro fulai la pensiong ikini ki Punjabi yang themo ban ngi I ban nadu usnem khat praspa andro fulai bakilai shong ang thi ki le shong them dei kum kita ki ban shong du ne ki ban shong sa ndrai ki dei tang ki nong trai jo municipal ngala ban ka jong jaka shong jo ki ka dei tang kum ka quarter ki bakin shong ang thi kamla bakin kam try mar still ngan ong merisin kan dehi kanum dehi ru ka jaka jong ka sarkar jong jong municipal still ka jaka kan dehi ka di jong ka hima melim itep ya kata ini nga kwa nong shai ba kini ha bagila shong hang thina du khat pras pan do fly kilawan shong lawan bu eki bagin long tang kita gi nong tray jong kinu gi department khamtam e gi don gi nong tray ba dei jong hambun di nong tray municipal ban nga basngu phla ka long bakini menta nadu kasnem khat khandai spa prapunyo kini kila sedang man kam try ketika jaka nadu khat khandai spa prapunyo kini kila sedang man le chepo kashri kila sedang man le chepo shiki shaka kut ban kam try ya ketika jaka tinang tu tatarmi tang bagi kam try ndai ka basngul ngo bakini ki harijan ki basang thi nadu usnam khandai spa khandai phong kwa manong fi kila sedang man peni sedang ka borban penibor no penibor ngi ki jaj benreu penibor no penibor kitu ki jaj benreu jungi ki bayat ki bayang hang tu house nam khandai spa khandai fuar ngi bagadon kata ka jing kulumar hang tu bandai tang kata hat khandai spa khandai benreu ka don du ka jing thang ka jing plu ding hang tu ndai ka bakham su phla ka long ba hat khan sha ka shitarik ubanai benreu araja khat phra ki don ki pardo prasnam jungi ki basha sho ang tu tiam dei tang kata habang ipet ki kambian ka bagini ki harijan ki bodan nang thi halor bagim dei ki try bagim num la ro ban kam try ba ya ketika cakang thi damar ga dei jaka jung ka hima melim ngakwa ban ong fi ba ki sedang man peni sedaka bor ki sedang man peni sedaka bor ki kan mau ki 90 sejarong mau don lei way hang thi ba umjudan ujat ban deu jung i ban ya nang tu uta ngitep bo shi khadi ukumulal ne uraju ubadan apa yang mulang khasim junut ndreu nyu baje ban khamdum lengim khamnut ban yan the jaka namar gidon gi gonda ti kum kini ki kambi an ki bangi ngi ju i na ka por sa ka por
Ka ba kham ser khai kalong ba ha shitari ku banai ban riu arjar ka pra. But ngim kwa kai ka banga kwa man ong ba hagini ki singi iba nakadon ka to ka niru ki ba nikiwei pat ki sengken hun ki ba tukular halor katai nawar ba ki klam khot ya kita bandan kata ka high level committee andai na kaliang jungim ka sang Hnyf lada amdan manu lada film khot ingi ki sang balang lada film bu no kata high level committee lada ka Sorkar ka la tang maka ban wen ke thing ngin Kyrshan ngim dan kono ban ki persa tinagaliang jungi kum kasang Hnyf bangi kwa ban pensyang ni ai ka jing Kyrshan shispa ya ka Sorkar bakal shim ka rai ka badai lada ka Sorkar ka don kam ka ya Hnyf hagano no ko por ngilong la kloy lada dei ka no lentiru baka Sorkar ka ai jing bet ngi bangin le we are ready lada fi don kam GCB ru kloy no ra GCB lada ka Sorkar kam dan GCB ban rat ithigi nong song bi an yang the Rai ka kwa ban kan shai ba ka ai ka ba kham shong sir khai ka long bangi i ba kini kisngi ki don sa gibri na pok ma ki bawan ban tukular ki jaj ban riu juki ki bon ban tukular ka ni ka jalna ka chungi nga kwa ban kan shai namar ka jingwan jongki ka la ban peni ka jing pher jaj ban riu ka jingwan jongki nga kwa ban ong shai ki te bayu ya ka kam hima sima jongi ki te bayu ya kata ka kam sensar snong ka jongi ki te bayu ya kata ka kam jongi hang ne po jalla Bat nga kwa ban ong bak ngim kasang Hnyf ngim syaptiang lada fi wan sedam no menuru hala ka jonggeri ngidon hok ban yakun ngidon hok ban yale bat ngi Kyrshan ya kene ka Sorkar mo shispa ritang kawai kwa ban ong pat ai baka kam kan khamjam ai baka kam kan khamjam ngi khlaman nang ne ban yakran namta bagi odon kata ka by election don give ong ba yo don kata ka ka baka Sorkar ka shupun thami ba andrai nga kwa ban ong pi nga Kyrshan ya ka Sorkar halor kan ni issue kum ka sang bora ko wende tang ka wei ka bang kwa ban ong tamaga de ban ong shisha pan ka de ban ong shisha kam de ban thok kam de ban chat ban thok yu pa ba kam de ban chat kli trong yu pa ba ban thami yu pa ba ka ni ka interest ka Sorkar ka shim kari ba bes ba phae ka digalenti ka piang ngan shuai nuksa babun bah ha gi wei pat gi benta kum ka jaj men riu ka bangi ngimat na ka por habawan ginu ki project ba he ha ka ba snai ki surok ke ni kitai ngi ju i bah ba ka Sorkar bun sin yau jaj men riu jongi ye ki pardo par snam jongi ngasu kwa ban ai nuksa ni tang khandian habe dei ba kani ka long tang kata ka jing pun smuthu ne kata ka ba ngasu kwa ban kran khandian habe dei ba kani ka surok shelong dau kiru phi ba ka Sorkar ka mon pen he kani ka surok ki don ki jaj men riu jongi ki ba shong harut lenti mo hakitu ki jaka ba ka Sorkar ka di man shim ri bubun sin nga kwa ban ong fi na maranga nga shim ngani ki issue habe dei ba kani ru banyarap igi do ki snam jongi habe dei bad kitu ginong penur slasiat ba kon chathe ngi ba ka Sorkar bun sin ba ki trai jaka ki ong Sorkar apshwa na mar ngimpat smuthu thau ngimpat shai kata ka kot ka bawan po revenue ko po DC mo ban shim kata ka jong jaka jongi ngi kwa ba kan shai ngi kwa ba ka dor kan long ka ba bet ka ba shai kat mu jing bu jong ka Sorkar na revenue henre nga kwa ban ong fi ba bun sin ka Sorkar yagi para do por snam jongi lada ka don kam ya kan no menta ngi ba kam da buram ado kata kapan mi man di kita gijing pen smik gijing pen syapting haban ai syukus nutis ki nang ta khot hajar ki nang ta pen kelan ki nang ta wan ra gitu gi GCB wan ra gitu gi company ban phale tak tang daga bor hendrai nga kwa nang shai hang ni bahai dei ba kan ga issue po them Metor ka Sorkar kam dan kam shu ban ap namar ngi gi kam bi an kiba kini ki harijan kini ki Punjabi hang thinga kwa nang fi gi gunda ki nong di drugs ki no ki ba bun ki kam ki ba sharkai ki bang ju asngo na ka por tena ka liang jongi kum ka sang Hnyf ni ai ka jing Kyrshan bat ni ong ka Sorkar sa jistien pat ba ai ba ka kam kan kham jam ladang imi ba ka kam kan kham jam lada fi thok lada phim la ban le tate ka Sorkar kan shimi ka jinget kle bat kan ba kli hi lare don kanu pat ka baja nang ni shahmat rei ngi yamantahi kum ka sang ai ka jing Kyrshan chispa nai penrung yang ngi ha kata ka high level committee jo ki namar ngi latip shai nadu ba ka high level committee ka lapan ki kot kisla man pen shai ki halor ki duler bagi don em kita rei wala kataro kimdan ngitip batang saut li ki duler baka himamalim ka ai
Iki ngi arajar pra ka ai du duler rei la ngi kran ya kata kajing ai duler arajar pra ka por jong sim la turu rei ngkwap nong sha ka tu duler ka layap namar ka don ka lan transfer at kum bam sha ban ai duler ne ban ai jaka sigi bar jala te ka sarkar legal along easy ka bagan ne dak badan kam Mendaran kam banyak bun kitian banyak keren politik sebanyak mau banyak sim kebu halor ini bentahan rei kadi kita kawai kalau mangin Kyrshan mai ke Sorkar tama ke Sorkar kam dapat bantok upai ba bantok yang kisang balang lara fidon kam da kanu kanu lenti ngkuam nong kum kesang Hnyf lara fidon GCB ban rat itu building ru ngin rat GCB to